Sigi presiden juga ba dan orang makinik MDC minta lagi ba expire date mereka kut por tiga reaction ni ngam don ni ai ban kan tho yaki nong elam bom don jing kle dan yaki MLA bom don jing kle pi kajing penjalan por yaka samoi trekam jongka KHDC bat JHDC kadon la kanong rim kata kanong rim nadu meningkong kalong banwan ra ka jingbit jingbiang hakabide ka jingbun pat lene ki area ki jaka habide kini ki constituency ki bala don lupa arpu khandai teli namar bakadon ka jingud jingnam namar bakadon ka jingya pensngau na ki babun ki jaka na ki shnong te kadei ka kamram jongi ki badan haka babat yaulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jong ni kicaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai ka ni ka report hakmat ka yeng henry namar bampat don ka jingbit jingbiang sidang don jingduna la pha no sya ka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala dep ban IT naka yeng hi jongka council hapo si benai kala pendep ya ka exercise ke jongka ban penbet renti hoi ke jing penbet nginem la ban ong ban biang si spa na spa mjula hi henry let's say ka babon kala biang te namar ta kadau la place lawan ra hapo ka house dangshen haka special session but naka yeng hi ngila menjuri kani te kata di kawai ka nongrim ka bala penjalan ni kanika election kanika samoi trekam jongka KHDC JHDC nriu benai te habai dei pat ba ka jingkeno jong president jongka VPP ba ni ki MDC ni dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penukam na ki la longkum kita ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki badang trekam ki berang snaan ki berang thauan bat ki berang persyang bentre hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu eka bor ki ikhtiar la jong shitang samoi ru resign nakakam te ka jingkli pai ba de kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama ka jing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong ka jingdu nong ka bakraw ya ka council tang na menta ka tu election by election happen penlut kum balai kelur dunala netam ka pisa jong ka council but kani ka jing penlut ka bamde jing syaban penlut nam ta election henry namar ba kim dan jingkit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign mala klem da tim klem da don ka jing suthu ka bajanai bat kala penong ka jingdu nong ka bakraw teka jingdon jongi menta ban penjalan samoi trekam ru nganga soba de halor kanong rim teng ngim so ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shet hangi ban tre ngin tre la ka kam tenga nga skwa ban ong kumne ban kentho kala ya ka jingkran jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkos uba shupen thap kti ya kibreo shupen kemen ya kibreo shupen ki shnong shupen kulmar shnong habakut dan so uba bah te kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency bat kila no senyang ya ka jai bendeu jungi uso hi jong ki detang ka jing pen kulmar shnong bat ka jing pen pher jai bendeu ka jing wan ra ka jing isi para brio menta hadu bam mlong shu bane kran kibriu la shu isi ikinong ilam niam la isi yaki nong ilam shnong la isi economic khman ka bam pat chuja ha ka history jong ka jai bendeu khasi ki jongi but katu ka jing hikai haki balang kristan ban ye e para brio ban ye shi jat shi khong shi shnong shi thao kala du no masnuan ka VPP menta keladu no kibriu sedang banyak kentho kumni kumtai kabampat jujah ri khasi te bishar la di mapi ki pai ba ke e kabaki kila le nam ta jungi te nga ngaso
ba nginem sngap te ki longkum ki clown hapok circus ban pensung bahai ki brio ban ya pen kulmar ki shnong habakut mdani ai te ngi tengim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan cing kli ngin trail kakam ta di ka juba